khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hadien ba la saphriang ka khubor halor ka jingshah thombor jong kawei ka khynnah samla kaba la jia ha ka miet 9 tarik u Nailur, ha ka por kumba 7 baje eiei janmiet, na ka liang u President jong ka seng ki baniah taxi kiba ju ïeng ha ki thaiñ Rhino, u Bah Paul Kharnadu, ha ryngkat ka jingsynran lang jong ka Synjuk ki baniah taxi, ki la ong ba kum ka seng kam ïadon bynta eiei ha kaba ïadei bad ka jingjia kaba la jia ha ka miet 9 tarik, ha kaba na ka liang kiba ha ïing ha sem jong kane ka khynnah ki la kynnoh ba la don uwei u briew uba kamai na ki bynta jong ka thaiñ Rhino, uba la rah bor bad thmu ban leh ïa ki kam bymman pyrshah ïa kane ka khynnah. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor mynta ka sngi Palei jong ka taïew, ka 12 tarik u Nailur, 2024, na ka liang u Bah Paul u la ong ba kum ka seng ka la pynlong ïa ka jingtohkit bad ruh ka jingwad bniah halor ka jingdon jong uba kum uta u nongñiah kali kamai, bad kam shym la lap ba yn don kaba kum kata kumba la kynnoh, bad u la ong ruh ba kane ka long tang kum ka jingpynthoh bria ïa ki nongñiah taxi kiba ïeng ha Rhino. U la ong ruh ba lyngba ka khubor kaba la mih, ka la pynlong noh ïa ki kmie ki kpa jong ki khynnah bad ruh ki kynthei ba kin duh ka jingshaniah ha kaban shong ïa ki kali kamai kiba don ha kane ka thaiñ. Ha kajuh ka por, na ka liang u Bah Paul u la kyntu ïa ki paidbah kiba ju shong kali kamai ba kin shong beit na stand Rhino bad ban ym long kiba kyrkieh, khnang ba kan ym mih kano kano ka jingjia kaba sngewsih ne ka jingbym sngewtynnat bad ruh ba kan don ka jingshngaiñ. Phi la i ngi don lang ne kri ki driver Rhino. Namar ka jingwan jong ngi hangne la i don lang bad ryngkat kine ki synjuk driver ba la i hangne ki ju ïashem, la i don bynta lang barabor. Ki wan bad khnang ban ïarap ïa ngi ban pynshai halor ka nongrim ba kum ka stand ngi ym don bynta halor kaei kaei kata ka jingjia ha 9 tarik kaba la kynnoh ba la don ka jingshah rah bor bad ka jingshah thombor kata ka kynthei. Namar katkum ka news kaba phi la ïohi hapoh social media, la kynnoh pyrshah ïa ngi ki driver nangtei na Rhino ba la don ba kidnap nangtei napoh Rhino ïa kata ka passenger ban kit shatai shapoh Zigzag Road sha jan ïing jong u Bah Sanbor Shullai. Hynrei haba ngi la thwet bad ngi la wad bniah, ym don kitai kitai ei baroh. Hynrei ka long tang ka jingpynthoh bria ïa ka stand ka jong ngi. Namar ïa ma ka mynta hi ym don shuh ka jingshaniah na ki paidbah, na ki nongshong kali, khamtam ïa ki khynnah khunlung, khynnah skul kiba wan, ba ki kmie ki kpa ki pyllait bad shaniah ha ngi. Te mynta ka la don ka jingsngewsih ïa ki khynnah. Te ka long tang kane ka jingpynthoh bria kaba pynsalia ïa ngi, kaba pynduh jingshaniah na ki paidbah. Te hynrei kum president bad ki driver taxi baroh khoit, te nga ïa kyntu ïa ki passenger ba kin long kiba adkar, ba kin long kiba shemphang halor kiei kiei baroh. Namar kumba phi la ithuh ithaw ïa ngi naduh por mynshuwa ba phin don beit ka jingshaniah halor jong ngi, namar phin da wad bniah ruh kam dei na ka liang ka jong ngi. Hynrei nga ïa kyntu kum la kyntu i president mynne na ka liang jong ka synjuk ba da long kaba lah hi shong kali napoh stand, namar wat kyrkieh, namar ïoh jia kaei kaei ba sngewsih, namar lada jia tang ka mobile, jia kano kano ka pisa, jia ka tiar ha jong phi ha kali, lada phi shong hi na stand phin ïoh biang. Namar ngi la hikai ïa ki iwei pa iwei ki driver ban pynphai biang ïa ka tiar ka bym shong hok bad bym shong mnia, bym dei ka jong la jong. Te ka bynta jong kiwei ngi kloi ban pynphai. Mynnin mynnin hi mar shu ïoh ka khubor kum kata, nga la lum kyrkieh ka meeting kaba 7 baje da miet, la shong lang khrui ban ïasyllok ban leh kumno. Na pdeng jong ngi nga la ïasylla bad ki la ong, ale ngin ïa wad ïa uta uba leh, uba donkam, uba don kti ha kane ka kam. Te ngi la ïa pyrshang bad ngi la ïa screen ïa lada don ne em na pdeng jong ngi, hynrei na pdeng jong ngi ym don. Katkum ka jingkynnoh ha katu ka video ba la ong ba uwei uta u driver uba kidnap ba la leh ïa kata ka kam sang, u la shah tied da u maw na khlieh. Te hynrei na pdeng jong ngi phi la ïohi ngi pynlait, ngi pynring iwei pa iwei ruh, ym don ba mong, ym don ba pait khlieh. Te nga la, haduh katne nga la pynshai, nga la pynshisha kata, mut kam don ngi kum kata ki ha kane ka por hi nga shim ka kabu katkum ka jingkylli kaba phi ong. Khublei bah ïa kata. Namar barabor nga ju ong, nga ju sneng ïa ki, long kiba tyngkan ka ktien ka thylliej, long kiba adkar, long kiba don burom don akor, long kiba ïadei paidbah. Namar ka kam ka jong ngi ka dei ka service. Ngi hap nang ban serve khnang ba ba shong kali ruh da ki ai pisa lada ka dei kaba rit ne kaba heh ruh kin sngewhun. Namar ba ki shem ba ka jingïadei, ba ka jingïeit para ba ïaleit ïawan ka long ka sngewtynnat. Tang kata. Bad hato ka miet kita i khynnah i kham shong napoh stand, no? Shim. kali. Katkum ka khubor ba la batai hi, ba la pyni da ka video hi, la mention hangto ba i wan kiew kali na Rhino. Te la bana pat ba ong ba im kiew na tu na poh stand, namar ym don kali poh stand. Hynrei kaba lyngngoh u kpar u la batai ha katu ka video ba 6 haduh lane 7 baje kiew kali na tu. I ong ba ym don kali sha poh stand. Hynrei ka kali kaba ngi service hangtai baroh kine driver ka long continuous beit haduh 8:30 haduh 9 baje ka dang long available beit. Na ka liang jong ngi ngi dap ngi sngewsih bakhraw bad ngi pyndem shi khyndai eh ïa uta u nongleh. Namar ba ngim kwah uno uno ruh lada dei na pdeng jong ngi ne na pdeng jong kiwei kiwei, namar kane ka la jia pyllun, ym dei tang ïa ka stand jong ngi, ïa baroh ki para driver ba kamai ha sor lane ha nongkyndong. Namar ka la ktah direct beit ïa ka kyrteng jong ka driver. Namar ngi pyndem shai ha kane ka por namar ba kan ym jia shuh kum kane ka case shano shano ruh. Nga kyntu ïa ki paidbah ba kin long shisha kita kiba shaniah tylli ha ka stand jong ngi bad kumjuh ruh ba ngin nang ïa service ïa ki na ka por sha ka por. Katba nang lah ngin leh kaba bha bad ai ka jingshaniah jong ki ha ngi bad ngi ruh nang lah ban leh kaei kaei na ka sha ki kaba biang. Ka long kumne, ngi hangtai ka jaka ngi, katu ka stand ka dei thik sha Lawsohtun. Hynrei da ngi ïoh rsiat ngi leit shapoh Lumparing, sha Madan Laban, ngi khap hajan hajan. Te sha Rilbong, te Bishnupur, kumta ngi ïa. Ka long katai, ka main ka dei ngi kamai bad na Rhino shapoh Lawsohtun. Hynrei lada jar khat, kali drop ïano ïano, rsiat, ka long ngi hap biang ngi kata.